Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei ïa kaba u la pynlah pat ïa nga sa shisien ïa kaban ïeng ha kane ka jaka kaba kyntang ka jong u ban ïashim bynta lyngba kane ka devotion service jong ka Good News TV kaba la pynïaid da ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi kaba ong To wan ban mane. Te ka jingkren jong nga ha kane ka step kan long ïa kaba la pynshong nongrim na ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 40. Ki ktien kiba ong, U Jisu u la ong ha ka, ngam shym la ong ha pha ba lada phan ngeit phan ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Te ka phang pdeng kaba nga wanrah lyngba kane ka dkhot kan long ka jingslem jong U Blei kam dei ka jingkyntait. Te baroh ngi la ïa tip lut ïa ka jingïathuhkhana lyngba kane ka lynnong ka dei shaphang jong kawei ka longïing ka jong ka Mary, ka Martha bad u Lasarus. Kane ka longïing ka dei ka longïing kaba U Jisu hi u ïeit bad u sngewtynnat eh ban leit barabor. U ju leit ban shongkai ban pynjah thait shipor ïa lade ha kane ka ïing ka jong ki. Ka ïing ka jong ki ka dei, ka don, kane ka ïing jong ka Mary, ka Martha bad Lasarus ka don ha kawei ka nongbah, ha kawei ka shnong rit, kata ka long ka shnong Bethania, kaba don, kaba jngai kumba 2 mail na Jerusalem. Kane ka longïing ha ka jingïaid lynti jong ka, ka la mad ïa ki jingkmen, ka la mad ïa ki jingsngewsih ha ka jingim ka longïing ka longsem ka jong ki. Bad kaei ka bynta kaba pynlong ïa U Jisu ban ong ïa kine ki kyntien ïa ka Martha ka long ba hadien ba u para uba ïeit eh jong ki, u Lasarus, u la khlad na ka, u la khlad. Te ba ka Mary bad ka Martha pat ki long ki briew lane kita ki longïing lane ki kynthei kiba ïeit ban shakri ïa U Blei, kiba ïeit ban shakri ïa U Jisu. Bad kane ka longïing hi ruh ka dei kata ka longïing kaba ju sngewtynnat ban shakri, ban ai ïa kata ka full commitment na ka bynta ka jong U Blei. Te hapdeng kum kine kiei kiei ki la don kita ki lai tylli ki jingjia kiba wan jia ha kane ka ïing, ba kum kane ka ïing ka ïashem ïa kita ki jingeh ha ka jingim ka jong ki. Kaba nyngkong ka long, kane ka longïing ka la mad ïa ki jingkyrkhu jong U Blei. Kaba ar, kane ka longïing ka la mad ïa ka jingpang bad ïa ka jingduhnoh jong ki ïa u para uba ïeit eh jong ki u Lasarus. Kaba lai pat ka long ba kane ka longïing ka la mad pat sa shisien ïa ka burom ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ki. Te ban kham sngewthuh shuh shuh bad kham shai khyndiat ïa kane ka bynta, nga wanrah lai tylli ki mat ha kane ka por. Te ka mat kaba nyngkong ka long ba kum ki Khristan lane kum kita ki khun ki jong U Blei, ngi donkam ban don ïa kata ka dohnud ban kyrpad, kaba ngi ong, we need to have a pleading heart. Kane ka, balei nga ong ïa ba ngi donkam ban ïa kane ka dohnud kaba kyrpad, ba ka dohnud ban kyrpad, ka long ba ngi ïohi ba lyngba kane ka longïing ka longsem jong ka Mary bad ka Martha, ki don ïa kata ka mynsiem ban kyrpad ha U Jisu. Namar ba hooid, wat la ki, kane ka longïing ka la mad ïa kata ka jingjia kaba sngewsih, ïa kata ka jingïakynduh mawsiang ha ka jingim bad ha ka ïing ka jong ki, haba ki la duh noh ïa u para uba ïeit eh jong ki u Lasarus. Hynrei kine ki kynthei pat baroh arngut shipara kim shym la duh ïa kata ka jingkyrmen ha U Trai Jisu, U Nongpynim jong ngi. Ki don ïa kata ka dohnud ban pyndem, ban kyrpad ha U Trai Jisu ba un leh ei ei na ka bynta u para u jong ki. Ka mat kaba ar pat kan long ba ngi dei ban don ka dohnud ban pyndem. We need to have a humble heart. Ngi haba ngi peit ïa kane ka longïing jong ka Mary, ka Martha bad Lazarus, ngi i ba kine baroh laingut shipara ka dei ka longïing kaba don ïa ka mynsiem jong ka jingpyndem. Namar ba haba ngi peit na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 12 ka thoh, ha shuwa ka jingjot ka dohnud u briew ka sdang, bad ha shuwa ka burom leit ka jingsngewrit. Ki paralok, ka Mary ka don ïa kata ka dohnud kaba sngewrit ban pyndem ïa lade ha ki slajat ki jong U Jisu. Haba U Jisu u leit ha ïing jong ki, ka Mary ka shong beit ha ki slajat ki jong U Jisu. Te ka jingdem jong ka Mary ha ki slajat ki jong U Jisu ka long, kaba nyngkong ka long ba ka dem ban shahshkor ïa ka jingkren ka jong U Jisu. Kaba ar ka long ba ka dem ban pynsleh ïa ki kjat ki jong U Jisu da ka jingsleh kaba kordor bad ba ka ñiad ïa kita, ïa ki kjat ki jong U Jisu da u ñiuhkhlieh jong ka. Kaba lai pat ka long ba ka dem ha ki kjat ki jong U Jisu namar ba ka sngewsih bad ka khuslai ba u para jong ka u Lazarus um don shuh ha sla jong kane ka pyrthei. Te dei na kane ka daw ba ka Mary ka don ïa kata ka dohnud ban pynjem ha U Jisu, ha ki slajat ki jong U Jisu, ba ka pynlong ruh ïa U Jisu Khrist ban pynim pat ïa u Lazarus. Te kane ka long ka nuksa bad ka jinghikai kaba biang bad kaba dei por eh ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta, ba ma ngi kum ki khun Khristan, kum ki bangeit bad kum ki briew, ngi dei ban don ïa kata ka mynsiem jong ban kyrpad ïa U Blei bad ka mynsiem ban pyndem ïa U Blei. Te haba ngi ong ka mynsiem ba kyrpad bad ka mynsiem ba pyndem, namar bunsien haba ngi peit ha kine ki juk kiba mynta, bun ki jingsniew ki la nang jyllei katba nang mih ki sngi bad ki por. Ba ngin ïaid ba ngin ïeng ruh, khamtam ki kmie ki kpa, katno ki khuslai na ka bynta la ki jong ki khun. Ki tieng ba ïa ki khun ki kti ki jong ki ba kin leit shano shano ruh. Namar ba ki jingsniew ha kine ki por bad ki sngi kiba mynta ki la long kiba long shaba palat, namar ba ka la pynshong syier wat ïa ka ïing ka sem, ïa ka imlang ka sahlang, wat haduh ïa ki balang ruh. Hynrei ngim dei pat ban duh ïa kata ka jingkyrmen. Ngi dei ban long kum ka Mary bad ka Martha, kum kane ka longïing kaba don ïa ka mynsiem jong ka jingkyrpad bad ïa ka mynsiem jong ka jingpyndem. Lada ngi hi kum ki bangeit bad kum ki briew ki jong U Blei, ngi don ïa ka mynsiem ban kyrpad bad pyndem ïa lade ha khmat ki slajat bad ki diengphna ka jong U Trai U Blei hi, bad un sa leh pat ïa ka bynta ka jong u ha ka por bad ka ïa kaba ngim poi pyrkhat. Namar bunsien haba ngi peit ïa ki longïing ki longsem ha kine ki sngi, bun na ngi ngi don tang ha ka jingïapait, ka jingïapra, ka jingbym ïasngewthuh jingmut, ka jingïeit ruh ha ka jingim ka jong ngi ki briew ka la sdang ban duh noh, ka la sdang ban synjor noh katba nang ïaid ki sngi bad ki por. Te kane ka long ka jingkyntu bad ka long ka jingpynkynmaw ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei, ba wat hapdeng ba ngin mad ïa ki eriong, ïa ki erngit, ïa ki jingtynjuh, ïa ki jingjynjar, ïa ki jingshitom, ïa ki jingpang ha ka ïing ka sem ka jong ngi, lane ha ka imlang ka sahlang, lane ha ki balang, lane ka long ha ka jingim ba shimet ka jong ngi ruh, hynrei ngim dei pat ban klet ban don ïa ka mynsiem ban pyndem, ban don ïa ka mynsiem ban kyrpad ha khmat ki slajat ki jong U Trai. Te ai ba lyngba kane ka jingkren kaba rit jong nga ha kane ka step, ko paralok, kan long ka khubor kaban khot ïa nga bad ïa phi ba ka burom ka jong U Blei hi kan ai ba kan sa shisien kan tyngshaiñ ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, ba da ka mynsiem jong ka jingkyrpad bad da ka mynsiem jong ka jingpyndem, ba wat la ngi don hapdeng ki jingsheptieng ka jingim ka jong ngi, wat la ngi don hapdeng ka jingsyier mynsiem, wat la ngi don hapdeng kano kano ka jingeh kaba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi, hynrei haba ngi don pat ïa ka mynsiem kaban kyrpad bad ka mynsiem ban pyndem, ban ngeit ha U Trai Jisu U Nongpynim ka jong ngi, te ngin ïohi pat ïa kata ka burom ka jong U Blei bad ïa ka jubab kaba U Blei un sa leh ha ka jingim ka jong ngi, ha ka ïing ka sem ka jong ngi, bad ha kano kano ka bynta kaba ïadei bad ka jingim ka jong ngi ba man la sngi. Te tang da ine i khubor bad i kyntien iba khyndiat na ka bynta ka burom U Blei. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan pat sa shisien ïa ka ban dem ha khmat ki sla jar kiba khuid eh ki jong me ko Trai, ha kane ka por bad ha kane ka step ko Trai Jisu. Hooid A Trai Jisu, wat la ngi la ïoh ban ïasyllok bad me ko Trai lyngba kane ka devotion service ko Trai Jisu, kane ka por wat la ka long tang khyndiat ruh ko Trai, hynrei ko Trai, ai ba kiei kiei ko Trai kiba nga la ïoh ban khlei bad ban kren ha kane ka por ko Trai, ba kan da rung, kan da shu thied ha ka jingim ka jong ngi kiba sngap bad kiba shahshkor ko Trai ïa kane ka khubor lyngba ka ktien ka jong me. Ai ba ka jingim ka jong ngi kan long kum ka longïing jong ka Mary bad ka Martha, ba ngin don ïa kata ka mynsiem ban kyrpad bad ka mynsiem ban pyndem ïa lade ha ki sla jar ki jong U Jisu. Dei tang da kine ko Trai Jisu, bad da ka mynsiem jong ka jingngeit ko Trai, ba ngi lah ban ïoh pat ko Trai ïa kata ka jingim bad ïa ka jingsuk Blei ka jong me. Shimti Trai ïa kane ka por bad ka kynta jong kane ka sngi ba dang sah baroh ngi aiti ha me. Bad ha kaba wai noh, to da ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei Kpa, ka jingai aïu jong U Jisu Khrist, bad ka jingïasyllok bathiang, ba pyntngen, ba pynshait bor U Mynsiem Bakhuid. Ai ba kine la iwei Blei kin shong dap ka rai bad ngi iwei pa iwei, khamtam bad ka Good News TV jong ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi, bad kumjuh ruh ïa ki balang kiba don ha kylleng satlak jong kane ka pyrthei, kiba mane bad kiba shakri ïa me naduh mynta bad shaduh ki arthaw bymjukut ruh. Amen.